Kabalang Presbyterian Umdihar Ribhoi District haka khatway tarik unopra 8,000 arpuway kalapelong ya katayo lekmen rakhe kerpang jongki khna red kaban ningkong kabalatib kumka First Children Week and Children's Sunday jong snam 8,000 arpuway katkum ki nongyalam balang kilai thu baga jingthmu jongka balang ban penlong ya katayo lekmen ki khna kadai na kabanta banla bante song ban ai ka jinghikai she ki khna red jongka balang bantip ban shakri yoblei nongbu nongthau khnang ban kin line na ki jingsha elam bakla she ki jingsniu ki babun rukom ki bala ban khta haka imlang ka salang khamtam ki bala ban khta ya kalawei ka bapharnai ka jongki ka ban sawan berkumju ru daka jingshim benta haki jingi leka ki bapher hakate ke lumpung kan yarap shibun ki banyo ekamet ke bakoit ke bakia bat ke jingmut jing perkhat ke basai lawan ban yashim benta bat ban sakhi hakate ke lumpung lekmen ki khna do MDC ke nongpo constituency ba balaji rani kumu kongsan baru bala pli perdaru yakate ke tayo lekmen ki khna ka balang Presbyterian Umdihar baru bala no senyang ru daka song pisa syaka balang kum kada kajing ai mensim bat snok tilang bat kabalang agani ka program ko jompi hangni niyo I agani ka thim kabala ai sya ia ki khna bakinwan hanga sya ia pi di khna bakinwan syau Jesus Christ banle kumno hoy ile Jesus Christ kre opi banlong khna batip sniong belum kena babha to nanta sya igi kena bakinwan hanga hawa kena kilawan kadon pat sagawe ka ketin lane ka dekhot na ka ketin ka jumble ka bana ka probab ka ba aku agal nong ka dekhot ka ba ndriu ka ba om to hikayo kena ha galenti ba ude banle di om kendriak naka wat habau latemen to hikai yo khna hagalenti kabau de banle di om kendriak naka wat habau latemen kata kendiak ngasmo ban keren ya ni hagane kasni kum ki kimi ki kpa kebadon lang hangne lese kum ki nongeram hapo jong kabalang nadu kita menbasan ki dukhot komiti balang lembat baro ki badan kajingkit kli naga benta kabalang khamtam naga benta kini ki het ki berit ki juni kapercaya baro menta haka imlang ka salang ke jongi ngimat ya ke jinge haki longying ki longsem ki jongi na kabenta ki khun ki khti ki jongi na kabenta kini ki het ki berit ki jongi balai ngimat yang kita jinge balai ki kimi ki dukhia ki dudem ki kimi ki pa ki sem ki dukhia ki dudem ki mat ye ki kuslai ki mat ye ki janam ta ki khun ki jongki kadau kalong bangim sem la pendep lese katkum ka jingkren jong ka ko probab kalnong ka ar khun ar ka khot ka bandriu nama kata kadau gini kisni kisnong kiseng balang ki bapher kiseng ki baharukom ki badon ya kata ka moto ka banong ban penbhai ka imlang ka salang andre habang ipek kita ngi bagane ka imlang ka salang ki ngikat badang mi kisni kidang sniu andre ngidong ka jingkermen balat satang kata organisation jong kibala banwanra ya ke imlang kasalang ke jongi ban penbhai ke imlang kasalang ke jongi nginge baditan kibala banwanra ya ke jingkela ngilamut banle baro sitayo tenre kadau ka we galong ba kade sim bunungkong ka baar pat kalong ba kane peteru nim sungthau kalong kumno la kan ya kene kujunglong jong jungman jong pangklam dena tagadaw manta kasnami ni dan persiang tang manta kasni bat ki item ki babun gila shania hagis pun samla bat habang yepek ia kene ka response lane ia ka jingwan chimbenta jong ki kun rit jong ia po ka balang
kaba ai man sem bahaya ni kabalang bat ni penpau ko jong songo ya kikmi kikpa ban mum kumbang ila pensngo hapo jong kabalang man yalam ya kikun ki jong ki hang po jong ane ramadan ban ya yo ban ya mare ban ya lekai ban ya syat ban ya kemen yang yu jan baro don juk bapep ban wan menta kasni hang ni bat kane kalalong sya ka jingrakhe ka banangkong kabalang ya kane ka sngi ka kerpang jong ki knarit bat ngingai skam ban naga benta ki snem ge banwan minang la ban le khamba lada kikmi kikpa ki slotu lem ya kita ki jung don kam ya ka bukum kane ni naga liang jong kabalang kum ke nong syarai dong pempek nong kmi ngindon ke jingkit kli ba nang ne sakmat ngin hap ban simphia ya gini ki hep berit magini ki long kelawai jong kabalang ke jongi naga benta ban kit ban ba hakipor ban sawan bat ngi penpau ju songo ia ka sinat jongi ka riboi presiden sinat ka ba hagoni ko snem ka baladap hakane ka sinat balong hapo umjari kala pas ia kane ka we ka benta ha ka ba nilai ya dekala buru ia kane ka tim jongka ka long sya ia ki kena bakin wan hanga kini gilong ki kitin ki bautra jusu ula kren hakapor ka ba udang don hakane ka pertai bat kane kade ka we na ki tim ki biya de dur bha bat kini ki kunrit jongi ki balawan sementa hakane ka sni tingi hang ne baro laingut kum ki temen pesan bat us ketri balang jongi hang ne ngidon ban ya ai api ya kane ka kubor ngingis kam balang ba kane ka kubor ka bangi ai lang ba jongki baki we ru kin yo i bat kunjuru baka jing syakri jongi kandalong sya ka badapura haka juga por nadu menta kamit la syai baru cismi kumala ong dau memsan balakan batu cekmat ngidon ki program ki ba bun ba la syai kasngi ngidon ke jing yarwai pensutenat yagi kena apa yang mana haka jing stang benengkong bat haka jing stang ka baar ngin yo ka jing stang ya tu kana bat uban ya tu kana hala syai haka jing stang ka baar bidai pistot ls nong klang